Ki perabangit bait ka jingyalam ka nongrem ka bangan bo kum ka jingyalam ay kani ka janmet ha kani ka jingisang samla kalong ka pila aban syam na ka kitab ka jong Nehemia ka nong ka baar ka khat khat nyau ki kentien ki balingkat ki baong yangin yatay no ya ka kenro Jerusalem bangin omlong ka jingle ranchu yangin yatay no ya ka kenro Jerusalem bangin omlong ka jingle ranchu kini ki benta banga kwa aban keren na kini ka jingesang yalapat pi ki samla hang ni ki parasamla ba ye jonga hautrai kini kilang ki kentien ki ba une hemaya unang ra khuri jong usim Artaxerxes une usim joka hima Persia bat laang ba ushania ba yaune une hemaya namar ba uday ubreu ubakhoy ubreu uba shisor shidor ubreu ubahak kumta uneus Persia ulashnia telitelan kajulang yanga badepi uno usamla ya kano kasamla kaba shidor shisor kaba khot ke jinglang ya kum utalane kum kata ngidan ke jing shenya bar ke jing e une hemayaru ki prasama udai unong ra khuri haka ying jong usim Persia bat hangi habauladon haka ne ka ying jong usim Persia kalawan ka kubor hau Jeremia ba ya ka kenro ha Jerusalem ka badai ka shnong ka jong u lapen tua lut bara une hemaya ba utip ya kata ulas ngau si sikat dai bat kani kala long ka jing pentua na usim Nebukadnezar jong kari Babylon hadin kata udaring merau ya kikuan Israel bat omtang kata loong ba uni usim Nebukadnezar ulapa ya kishipai kishwar jong u ban thap dong thap it ya kinong Jerusalem ban pentua ya kakenro bat andalat dap pentua sarung siapa sawan ring merau ya kibril Omdai tang kata kidaya syem kidaya tu ru ya kitiar ke bakordor na kaying ke bakentang na katempol jong belai hadin bakilat dapan pentua ya kakenro Jerusalem kilaya rong siapa kilaya rong ru kata katempol kidaya tu ya kitiar bakodor na katempel kidaring merau ya kikon Israel Babylon kani kedeka jing penjot kabaar ha Jerusalem ken mau bha ki parabangai bait baya ka Jerusalem kene ka kenro ka jing pentwa ka baningkong ya ka kenro Jerusalem lana ka jing penjot kamdai da usim Nebukadnezar larangi pulena kaktien ka jongo belai haka kita kisim baar alpusal nong ter kaya tu syapang ka jingjot jong ka Jerusalem baya ka Jerusalem la penjot ningkong da kisipai rom bat kani ka jingjot ka baningkong kala penjot da kini kisipai rom bat laang hadin ka jing penjot
kinong Jerusalem kilatay biang yakni ka kenro Jerusalem. Hadin kata ki prabangai baik. Enda habalatay yaka hakasin kabaar. Kine ki sipa jong Nebukadnezar kilawan ban hiartma ban pentua yakni ka kenro. Enda habala pentua yaka kikon Israel kibadana Jerusalem kila persyang bantai pat yaka kila persyang bantau biang yakni ka kenro ban ker tau yaka Henry laki persyang kano kimla syuk pat bantai biang yaka kadau kajing bamla jongki kalong namar bakim don yaki nong yalam kibabiang kinong yalam kibadan hangta kilong kibambiang kajing kenjing dia la ban ong kibabamsa bat kinong yalam kibamut bantai kimla setia bantai kane kakenro kelasa lengkrang kalapoi syekishkor unehemaya kadai kene kejing penjot kabaar kabala pensngau kabahunehe maya kum unong ra kuri haying jong sim Persia ulayo sngau ya kene ka kubor ulas ngau si menta syuang no lada kinong syun kiwan ban pentua ya kene katia ya kene ka jing don jing em apa kisnong jong pi ong kumya ka dor bar hor lada pi don na nong ba shilong haba pi tip ye kata pin sngusi lada kinong shon kinwan bantu ikitial na ying mane haba pi don na shilong pinda kwa ban wan jingo dalaje lane lada ka ying mane ka ing lane ka ying dor bal snong ka ing pinda kwa banwan jingo adalah dia kum utran snong kajing e kat no yala ka jong snong kum tau ni Nehemia ru kum udwei ni kit snong ulakan mau sen e ki breu la jong Jerusalem wala yala dia umdan nakene ka pora Jerusalem bat ulas ngausi tang ba pidep ke ka baja kalong ya kata ka jing sngosi ukwa banlen endaula lej haus kwa ban pen I ya ka ni ka dur kemat ka basngosi habam kwa ban pen I ya ka dur kemat basngosi ulaya le ka bala ban ompau ka dur kemat basngosi Henry tang sio I ya ureng kat ka kuria ka ti ula itu ya ka dur kemat bas ngausi jong o barus ulaang balai baka khmat jong me kada imat ngausi haba me klempang ai hato me don jing ngausi ai hagadonot hato me klem don kano ka bapen ngausi ya me angusi hangta Nehemia ulayatu syapang kabalaja syapang ka jingsha penjot kat jong ka kenro a Jerusalem berkatempul Jerusalem haune Artaxerxes enda kumta abaloyo sngawi ka jingyetu Nehemia ulakali na Nehemia ko Nehemia ka me kwa bangan le na jong Nehemia hangta ula duai shu blai shwa ba jubab Yosim ula duai hadin kata ula jubab daga baong sim ken rat lara pisya sngoba mapi ai lat yang abangan let Jerusalem kabadai kan nong ba kabadan ye jingtap kikpa jonga Knang bangayo bantai pat yaka sashise ha kata kapor katengah jung usim kadan lang hajan usim
baru siem ula keli biang lano menwan hangta une ujire maya ula jubab ba une hemaya ula jubab kam daslam kenrat ke jinglet jonga tang syudap tai ngan wano kumta une usim ula syak sengobatu kilet bat adin kata uni hemaya wang lada long kaburam ya pi kosim to ai kawe ke siti kabapin soya kata ke siti bayanga lapa dama pi banya Jerusalem kenang bagi breu kinamla ban bat halanti haki benta ki kaput jong ki wai usim ulat thok ya ke siti bayau neu breu ngelapa damanga lapa da kabor siem la soy da usim artak selses hantu amdan banut syuk ban bat kisipai kiswar jong giwai perkiri kumta ulalej Jerusalem unehe maya haba ula puai Jerusalem ula don hang ta lais ni baru lapet ya kata kaken roh Jerusalem ula ngosi haba kala tawa ula kmi ya kaken roh Jerusalem barki kerdap ki baladap bantang da gading hadin kata ki para samla ba i uang umna Nehemaya uang hakipat jiu jong u baka Jerusalem kala saklau balatang kerdap ya kading balatang da kading ya ka kerdap kumta ulaang ikipat ba Jerusalem ya angin ya taipat ya ka kenro Jerusalem ko kipat ba ya angin ya taipat ya ka kenro Jerusalem bangin long show ka jingle ran yangi Nehemaya uyatu akipai ulayatu akikon Israel kakti ublay kalalong kababha halor jong u barkaktin usim atak sases kala urlong lut hakang ni kejinglet Nehemaya ketaka por uang ya nginyatay yakah ya nginya yeng banginya tay ya kene kan nong ba ya kene kan kenro jong kan nong ba Jerusalem ha kene ka por ki pra bangej ba i loang ba ki don ki breu ki bakat to kat ne kir khi ben ya ka jing trai ki jong ne Nehemaya la don u breu u bakar teng u gosham unong Arab u balaong ka ei kani ka ba mimele melayele persya yusim Nehemaya ujubab hangta ublay ka beneng bat mau un penbayangi namar kata ngi kisakri jong u ngin yeng bat ngintai Henry pi pim dan benta lemne don ka hok ha kane ka dak bantai pat Jerusalem jubab Nehemaya yau ne ugashan kata ketika jingya lenti jong Nehemaya bagi kon Israel ha ka jingtai ka kenro ha ka jingtua ka baar ki parasa mala da pipule yang to ka alan nong Nehemaya kan yathu ye pi baro sapule chronicle alpusan kan yathu ye pi baro bat ka ei ka bangi yo na kan ka jing yathu khana jong Nehemaya ki para samla kene ka khubor ka ai ki jing ka yang abade phi ka khot yang abade phi bangin tei pat ya ka balajat lapra bangin penlong pat ya kata ka baladat sniu ban penbha lada ka laisan nya kali ke jonga jong phi kalakot ke snam lane ka vladiti kala dai ka por yang ay pi ban pentemai ban rinil lada ka moba ya ka ti jong pi kala kot ka top up
kala day ka por ban recharge nang bakala ban tre kambiang lada phim recharge ka to ka sim card kan sayang lada phim renew ka to ka license kan sayap aba phiyaj alanti nya kali ki pulip kin saban ban ngan ongi phi tanggawai ka jing em jonga jong phiru haba kala jot lapara lada ngim pen pha la neng ngim renew biang yakap lada ngim repair kene ka pelajan kumta ublai hakawai ka singim sakantaj namar balai kene ka jing em ka yap ka kono ka validity jong ka jing em ka kono ka recharge kamla ban trai ka ya ka mobile ka bala kod ka recharge u bala ban pentrai kam kumta la kata ka sim card ka bam recharge ka dan haban shubo ya ka klem trai kam ya ka no ka jing em usama ka bam la ban pen bhashu ublay unam don kam ya kata ka jing em un hab shu kum to ha singi ka bakat kata ka jing em jangi ki para samla ba ye ya ka jan met ka khubor ka khat yang aba ye phi ban repair ban recharge ban rebel ban renew ya ka jing em ka bala chat ber ka bala pra kalong ka ka bas ngosi agane gisngi ngi ki bayat bayang shene bachatai ngi alap bon ki jingja wara ki shnong ki thau la kalong shnong jonga shnong jongpi hai shigi ying kristan ki long kmi ba ye ki badon hangni ki sngotu ba ka ki jing phia kandu ki samla ki badang long ki khun ki nam sngotu adukano ki kimi ki perkhat syapang jonga ba jongpi haba ki thia men namar bakane ka purthai ka bangi em kelas neu shabapalat haga jinya lenti ka khmat ka batlot ka jongi haga jingyo i haga jinya lenti ka jing em samla ka bakhloi ka bampat dangam jeli lara phim ngam jeli kane ka jing em samla ka badang khloi bha i kumbakala beang kala bet thiau kane kalanti bangyat pen ban ha ka jing perkhat doriap ki kmi ki kpa ki yo ishai baga jing em jong ki khon jonga kane kalanti ka bakiyat ka bakala perkhat ye kata bon ki yeng kristan prabangai ki mat kumta ki kmi bagi kpa ki jauh ki umat aga sengken kle bantia kaman sem kam sok ki yo tia ar lai beje namar ba perkhat kuslai ya ki kon ala ye kaji kaktin ka ong kat banang he ki kon nang sok pen ban gini ki sngi jonga jongpi kar banang he ki khon ki kmi ki kpa ki nang dap da ka jing kata ka dei ka sngi bangi em ki kmi ki kpa ha ki por man shwa habala he ki khon ki long kum ki sim ha ka hima kikmi kikpa menta habala he kikon kiklalong kimrau akamat jongi aki por men shwana do na ye ngam tip shini habala dep bamja ken mau mo kilong kmi ko thet haja ko thet ni da shem ko di ni da pentong kum usiem kum kasiem habala he kikon menta yet kano ka yeng kristan kabakya kon lanu kon u bandang tong di ya kikmi kikpa hadin bladap bam kata kawai ka jing her dor kalong yeng kristan haki jingem ki samla kelas dang nganga peto
lada ka yeng Kristan jonga jongpi kadang don ya lai teli ki mau bersiu ka depai kata ka yeng kadang don ya ka buram ka akor kum ki kon kasi ki bangi dan don ha ka jing yang jing etip lam ka akor ka buram kadang don lada ki to lai teli ki don babon ki samla ki lagi sngi ki namtep balai ki langshwa ki thong ki lai tali ki mabar siu ha ka yeng Kristan ha ka yeng ukhasi ha ki ne ki sngi ha ka jok standard jonga jongpi ha yeng jongpi ngi pendu no ye ki ngila thong da ke perthai standard ke ba iklai ke ba khloi ke gas kata ngamlen wat aying jonga nyim kwa shu hoa ngidang don ru ye ka ding ha ka wei ni ki jaka ka bangi pen ngi pen sa ki perasam la ba ka jing thong jong ki long shwai ki lai tli ma bersir ken mau bha uwei uyeng na ka mata ukpa ka yeng Uwei uyang namda ka kmi, uwei namda ki khon. Ka ei ka daw ba kini ki long shua ki thong. Ka jing long jong ini ki lai tli ki ma bersiu kin la. Kam don setia ka uwei bajrang na batam. Lara utai ubana katai ka dong utam ken mau ka jing shet kan long kan sala shiliang kan sahoi. Pinam yo aban bam lada uni nang ni utam kan long ta dan kam ban rengkat ke jingjrang ka ei ke jing sneng baki mot yangi lada ka yeng lada ukpa utam ke jinglong ka kmi ka tam ki khon kitam ka yeng ka pat ka pra lada ka kmi bat ukpa kilalet hajing yeseng man kasni ukon syamlat upoy sejaka ya em ngobha utam ne em we mau bersih kampat long ke ying ke besyang ke cingiteli kata kade ke long yi babon sien nganut ban keren ya kata ni syam konta ni si parangi dan laingot kum ki mau bersih sinrang sudah ni syaddan kata ka communicate lana ka jingya selong inya kiar na jing hoaj ublai yalam yang i barolai ki samla ki blai rangba hakakarta pan laj na ki jing di lana na ki ki jingya pher jingman ai ngu yo blai ta kata kanong rem ngayeng bangan keren syapiro Hakini kisngi yet ki prasamla laga yeng Kristan jonga jongpi katam ni em ya wei uma bersiu yo ba wei uma bersiu kon utam ar kin lengkot ki badai ka kmi berkupa kata ka yeng kanam dan jing songsup bon ki yeng Kristan kina kisngi nginam keren ya ki yeng ki jonggi wei kita ki balatip yo jisu ki yeng ki ma dia ke jing jaumat ki ma dia ke jing pajing pra ki ma dia ke jing ngosi ki kon ki kti ki em ka kya lada kim em ha ka kya kim don por ban syekri belai namar bagi em ha ki ai ki bam da imentai kum baong apostol por lara kikmiki pa kin keren nomor ngaladap ong bag menta kikmiki pa ki kelam rau lara kikmiki pa kin keren shibon ki dau kin ayaki haki por men shwa ba kikmiki pa ki keren ngajukan mau bayi mai ya thukana mangi watang shiken tien om junod ban penpai ni ayai mai pa lara ja ba penpai Om tep ke ka banja kata ka de jingting buram ki riu temen ya men shwa ya ka kmi ya kupa samla
Karena pausin ngila yui bagi yang Kristan kaya niya pedang kakun ukun bat ke kini ukpa. Kakun kadu ke badai hop ke nong yok kenti ya ke pateng jongki nong temen kadang syong klat na lagi. Kata kada ke jing pat jing perah. Ke jing ke wa aspa akala sensya. Naga daw jong ke spa kat nong ngut. Kat no teli ki ying di belapat pipet ke social media kat no kalalong ka jing man saw breu ka jing yap breu na bata ka daw jong ka spa compare lai spa tingka la dahap na jrong armalam lelai kum kita rugi don ni kisngi ke bamenta kayeng Kristan jongi kahir doa kum kita hato keli mentang kajing hiar ki kon samla ki jongi kajing hiar ki samla Kristan haki ei baro kadei namar ba pimpat yo ya ki jing snang mai pa ne ba pim yo snau Kisamla ki don ya kata ka jingkelut bakan jaman sem gini kisni. Bat ka don ya ka bor ka jingyok sngau bakan jadok. Nga perkat haki por samla ka badang tieng banyalang samla. Ya keren ya phone samla. Siteng kemit ya tap da ka blanket. Siapa siap dayam yo sngau tik yo sngau ya ka jingkeren usama uba piit kasama uba piit ngam penrem ya kata kadai ka por ya jing it jang pi sngau kemen ba pi yo sngau watang supasiau piap jubab tik klem bakla pi yo sngau halade henrai ngan ong tangane kawai la da yau jisu badia ka ktenu belai la perta ta ka mat na ka yeng ba kentang kelat sawah kisko jong ajong pi yo sngau ni yo sngau ni da ka mat sendan ya perta ya no pin kam ya uba pi ang ne ha pertai supasiau le yo sngau Yau tahu ubah ye pi uban saai jing embam juga helada kamat ju empat dan bayoso. Kajeng gelut bakan jaman sem haki sama katrai kini kisni. Day namar kata kayeng kesem kamat ye ke barok de jing ngosi. Kikmi kidai kichal pesan jing sangentai kibaya ke dia ba ikakam ubadon syaubar nakabalang kakmi kidai kabaya ke dia kakam kikon jengai nakayeng ubelai kum kakmi ngasyaj ong kibon magelong kami bayu tu yang akum ta hato ba kalong ni em ka papan snobhaya nga kum ka kmi ngala keren te nga ong yaki habakila yo ya ka jingkelut bakan jaman sin barki yo da ka jingyo sngo bakan jado lara pi ai da ka han kali hakmot jong ka skor kinam sngo ye pi namar bakim yo jisu Lada ki breu ki bela jana yo Jesu bario belai ukon jong belai ki breu ki bela jana yo Jesu tang supasiau hagadonot kinang kumno bande kata perkhat bha prasama babon sin ki samla gini gisngi hagajing shisha ki samla ki de kinong te ye yeng Kisamla Kristan kidai kinong tay halayeng ban pen ya ka akor ka buram habawan gibriu na bar
ka akor ka buram yaki kimi kikpa yaki hap ki badang ret babot na dia Henry menta kelapan ban nong syahikai kata kada ka badan kamha bangin yet ki kon jong ki kimi kikpa habala dan arposan arpun rusnam layas rangba ki kimi lenti oh larang ba ki kun kinyarap lam yangi hakabela kakit nong namar bangi kerdu ngau si andalahe shalurak jong kak sau ki em ki bon ki long ying ka kimi ka haban syong tang hai ying bajawa ke perselap ki don lai sawat ki kun samla ki kun shinrang halaying ki balarang ba ki ne ki e mag jingdi basneu ka ying kala jaw bam ja amdan jenta kala penhe pensan halo darang ba ki don bon kum kita kilong ying kli lagi ne ki singi mentak Kibon ki bajat kum kita ha ka jing shisha ki samla ki dairu ki nong shim benta ya ka e ka shon ya ka khia ka palat halaying lasan habaki kmi ki don jing sngosi ngi kum ki khon ki balahe ngi dei ban la man yarab ya ki ka e mai ka ba pi sngosi ka ei pa ka ba pi thang yong ka dor kum ba kali us em yo ne he maya pi dang don por ne em ban yi shong kai lum ba i mai ba i pa pi ju pen i ne em ya ka youtube ai mai ba i pa jan mi namar ki kimi kim don mobile ki babon jan met ngan dalawan pen kre jing rwai ha pen i youtube ye mai kum ba siteng genta ya ki jing ja jing singi menta bani shongka ya kho kwai ya bam kwai ni ya keren ya khana shi parang ya don jang madu unta ter kat ki badon ni tangi shongkai na du khandai haru shi phau khat wei kata ga de ka por teng-tengan itu hab ye pi namar ngaru ngadang samla ha ka por bangai lang samla bun sin nga syadam namar balai shi phau khat wei beje kilamut ban phone ya nga ka mobile jo ngadang sya pe youtube haban bu penhun ya ka samla penhun ye mai kala don ka por ba ka bu jingli kum kata ya no pinje yang akon kala dei shi pau baje senang kala dei ni em ka por ban ya keren ban nga Henry hanga ki prasamla namar bangam yo por mensngi nga haban syong kailang bari mai janmet komenta ngalalek program imai mdane ying brisngi lejing lej adawan ngala syang ni kendu tang syuki ngalalek dan kapor ngi kendu aden ars ngi laisngi hato kam dan kam banginya slok ayeng yo kidan kiduna haneng tai ka bailut baisa pidang don por ni em kum kisamla kita kikam yo ba pi sha ong ha u ne ka ba e la la pi e yang ai por no yang nga kam de shu ye mai ka ai ka jubab ka banga jubab ye kata ka samla breu kat bangarang don ha ying mai ngala i mai bani pi la dang la don shi ying jong pi ngam tet yo ngala ma pi Andai ka kimi ka bakha ka bapun nganam gentai lai ku wais nem menta ha ka jing snang jing mai ngadan balai ladang ai ya ka por bani mai lai ku wai minute mar ka yeng ka sam jong am lang kelise kata kam dai ka jing her dor kalau ngwe depai Henry babon menta ki khon jong ki long kimi jongi kia em wat aga penyap beri modor kilong kimi ba e lada ki khon jong ki don we na ki ubab penyap beri utang atau patnya yang gedon
Mudur lada ki khun ki man jonga jong phi ki dai ki nong khayi ki bakhayi ya ki glo ki kam ki balong persya hake em nang salang ko mudrak sengusi ne. Mudur lada ki dai ki nong lute breu. Bon sen nga perkhat phi ka tu ga jingja ngam chula ban klet yi toi long kimi hante he jantia. Itoi long kimi arngot em ki khun. Ki balong ki nong penyap beri. Masyak duai na betajong i. Bau belai pentengan yi ying kesam. Arngot ki khun shinrang ki ba penyap breu mudur long kimi ba ye laranga ngadai upal jong ki larapi bidai ka kemi ka badon kumta yi ki khun arngot ba penyap breu kamen sem kan sapai palat ya ka jing tua ujumai ba. Mudur kata Pai syaka emlang salang ru kala jot lapra Kam don syuk ka jing sup ka jing sngan Syani pila kam paji na ka shilong Syangi la kam paji na ka shilong kindiat Kumbalong manga kumbalong mapi syani mangi rengkat ka jinge jengai Namar sikin tam ap na shnong na shilong Kajing sok kajing sngan banyak kam don syu. Kata Menshwa habanang yoi ya kishnrang lana ya ka kentai lada don kino ki brio pemule sniu ka don kajing sngan lada yoi. Andai mentahang no kajing singan kandon habau babelek sniu war ukpa war bahiyeng ka bahiyeng umma haga emlang salang ka penyap kala syirkai ka rakbor kala syirkai ka ne ka tombor ka batbor ki samla kentai ye ki habbaret kam i saliasyo kala rong haki kam raying jonga jongpi Bon kisamla kibala syak dekat jubor ialah ka jong galong renyeng dak kepada khat ia ka jinglong kerpang ka kentang bau belai labu ha ka baki syak tombor kanie ka kelalong ka jingkuslai ladam don sakinong ai jingmut kito kisamla kipoi syaka jing penyap ialah de ka jing em magini gisngi te Amla bante Ka emlang salang lada pidon arngot shinrang kampat singai Haki por mensywa ki breu ki kentai breu kim jukam not banyang hasiteng lanti marwai Menta pinlap ka kentai breu rengkat ka riam ka bejat ratai ka yeng hasiteng lanti hasiteng jong kamet ban bat kali ban pan jingerap isnai enda habang ilaya rap ya ka puk kimi sasan riungot kibalaya ap na kisat ban kenyot kelaya kita kibaya rap kata kala debja dang not ban yarap halanti kun kita ngi kibayat kumne siteng kamit jan syai benang ho oi ni kan du kum kita bun sen lapibat ngem juyeng balai pila ban keno yengi bam don ka men sem jong jing rap tang syerap kilam ngilamat ye jing yap ka bakla na kata dau tang ka wei ngan ong bakak tien ka ong to yet ngakan mau sa ka arah jal sanen riu haki wei ke benta jong ka than lai mer ngi wan lai ba jemen step haki tu ki por ngaru ngadang dai wei ni ki breu bam jupat le jing seng am jule jing seng men shwa ngadang sedang arja khat lai ban lai ba jemen step ngi dan san ngot ukna tanga marwei kirang ba sudah hang tu hator ning laimer ka bahe bha kala don ka wei ka breu ka bala yeng hang ta haba
kada don ru hangta kada i shem jenjar na kata kadau kila pha le kili yang ki le kili ong balai long ja ayu endang la le ki mi riu ngun na kata ka kali nga jan yap ka jing mare umta nga le de ka baki pha kita ki driver temen nama kila ye temen la ye long kum ni kum jong temen basan kim don jingmut sniu Henry kimi nakali yano pinyara begini kisingi lele yano bon ngadang cuai gawe ke training kilong kimi ke berap ke bapen pawi ke jingriu blai de kabale SNA le SNA than kini kisingi sya penyap kala kata kada to ye ka em lang salang kala jotte pai ya ki ai sau dong sau kun pai kamay mariang kadap lagi plastik ya kadap lagi bitor ya kadon rukapor bawat na haka pelau ying mani kim ken bani syong bani bam ka akor ayu kum kane kini kisngi ki bamenta nalor kata shushu om tang kata Paya karyam ka baik ngayam not ban bataya ying mani karyam ka bamenta om not ban ya keren ying mani namar kala long ka bapalat ka ulang kepala ne kalong kami ka banot ban kang ya karyam ki kon menta haka por dang red lala pi pensu sopti lut bon por badang don riu nyusnam ia kabla don lai pau riu nyusnam dang tap lut ia kan met bro ka wai lai pau sa perkat ma pi nganam ong ini katam dai tang kisamla kan thai banga keren wat kisamla shinrang namar ba ni em ngene kisngi kajat ke em lang salang bebon ngi yakan du sibon ki jing abakila penden kami jing di besniu la sngawi la dekat uklaba ubala da dan menu bapen wet an shubam semua itu hai shikariam ka baik mentan na ya keren ngi ha ying bagantang ngi amane ya kene ka dur jongading pana Andrei habapai shik kibabon kisamla kading pna kala long ka fashion lane kata ka jingdeng ksiar hakishkor ngadong ong yo we samla ubadeng skor ubadeng so skor da kading pna lada mila deng yi katu kading pna ka dono men jinnam da kwa shu bandeng katu ka skor ju nadu kata ngam ju isu nama udang kena dan ka prasnan Ang deng kedonot nai deng kata ka skor balai men pen i shabar deng kata ka bampani sakren pi ki khon hayin khap snyu nai kren ka ege barom nai kren aga snyu belai ki le kum ki khon jong belai andre ki sngi po ya mano balai yekine kali hatom dai mangi ki samla kristan Keli bhai lade kiba penyap breu kiba di drugs kiba le iki kam thamula hang ne hari kasi babon nganam keno ya no kiba dai ki dai kiba tep ya ki jing hikai ka tenu belai kila tep ya Jesus Christ ki ka ka long ying Kristan pen ban ki ya le persya kum kata Pai shika sanshar kadar kala tlot baro kala bon setangga bamsap akilyang baro ka sanshar kadar ki perasam laba e ka sanshar kadar kala dap daga bamsap namar babalai nang ne shekmat larang ki samla jong ajai benriu kasi kim kendet tia kim kendet benriu
yet mapi uban salong chief minister uban salong yaki wei pat ke minister namar kakti kumbaong kaktin kalau wei ka ri berkajat penriu ka syong haki samla penban ki samla hakabor drugs hakabor jong kakayat hato kari kajat benriu kayeng kesam kadang syong hakikti jong usamla kasamla kidon bon ki samla ki beladap ki kerdan ki degree baper ki graduate hakibor jong kakayat hakibor jong drugs ini kejan mit ke khot yang abat yaki ba ngintai no ka khot yang abat yapi ki prasama ka khot yang i ki prabangai ba ki badana yang sam lagi long kemilang kapa larakan jing jong ajong pi kala tua kumbatwa ke kan ro Jerusalem ka yeng gesam kala tua kala padno ka jing dai si para lara ka yeng sam namar kaspa kam don shu ka jing ngau tu jing ma ka jing samla baro sikato ngim ju don na yeng bakentang ngim ju boy sha ka jing si menta ka tien jung belai ngim ju boy sha ka jing sang ngila ma ka jing de besneu ngila ma ki kam ke besneu hanrai ka ne ka jamet ke para samla ki prabangan ki bios ngau kani ka kubor ka khat yang abat ya pi ya sasisin ngin ya tei pat ya kata ka jingem ka bala jot ka bala pra ko bala tei do jet ne hemaya sasisin ngin tei pra samla ba ye ki bios ngau ne ka tiar kan sawa kilong kpa kilong kini lara ka jing ga jonga ba jong pi haki por ki balalai kam jupai kam judan rang ka berbelai lara ka jing jongi haki por ki balalai ke jengai no belai o ngila ga jing ga basni ni ga jing ga ba dap daga jing ya huri hura yeng sam ni daga jing ga ba ka jing kam jutep u tau belai ngim tep badai belai botha ni yale persya ya kemanu belai daki kam jong jing penyap daki kam jong jing thala sudah kene gejan mit ngakhat ya phi ki prasamla ngakhat ya phi ki pra bangai bait bangin tai no ya kata ke jing ka balajat ngin tai pat sashise ngasngau kemen haban itu syapang ke jing pa jonga ngadap lagi jing sengau kemen abang akan mau ye si bentang ngabitar ndai ka bakhat du ngakemen pitep ka ka baca nadu badang red ngam itu ye pa nga itu ye tat andang lalong kena khat a khat lai snam hadu khat san endang la itu pitep akapor bangampat itu ngada yo ya kino kirang ba ngasumut dur lada udai bom itu atau udai penbani pani tai ndai let day shino ipai dai na shawai shnong na sitaisha tenring umta ibon bagi tengah kumbasan hendri ungot itan yem jutep uai utau belai bat pitam ila ngejing naya keren ye gejing senior kebaila kakiyat kalasin syah bat khat du khat wai hakalok ka basau basan kumtahi ngarungam takan ma namar ki ibon bha ngi kata tang bangi dem ke bamtep na ye keren hitep ilai syong ye sa bari wai meina nang tai na lat kwar te kala jagum ni ndaki sngi ki por ki ya i mai kumto kumu breu bam jutep ya ka yeng gesam bam jutep ya belai namaru breu ba kumto tip korum tip jai lada ja bawan poi shing kor kumba ek kesim shuwan lakawan Henry kendet klempoi perkat iyo jingpang hakine ki benta jong keteng am kat banang mi kisngi kita ke jingpang kanang ban
enda latas ki hospital ki bahe lap bakade ki jingpang kansa hau rendang lap bakade ki jingpang kansa hau rendang naduk kata menjut naduk bai sedang ban pang menjutre syu ban leching sino menjutre ban dikya kitep ke ke baca kat banang mi ki sngi ilakhot ye kinong yalam jong ka balang tenring ki temen pesan ki pastor ban penlong jing tuai ha kebangang alek pek namari tip ha yang aru bangalek ngawan ban keren si pangka gospel tang syu i yang i ki khon ilayang ila pha ban penlong jing tuai ring ila penlong jing tuai ngelasa men bat ha kebakat du satang lai sngi kasak kepor jing ia selapertai ikhat ia kinong yalam ia kitemen besan ban penduai bat ban rong ban penyesno ilade kumuri khat jing kapalang bat ban penyesno ilade kum utau beriu bat uji sukres endala dep banyeduai hang tala dep penrong ia ka dep penyesno ia ka ta ka jinglong riu khan adep ke jing duai lang shwa kamet bain klat akan mau sai onga yang ai sat khat daudang onga deng ala kemen padang ayap lungam shooting shoot ngong balai yonga sngo ba ladan ak ti jong plai ya kum ta kum la shai iklat ma ya kata ka kentini keren hanga kat bangadang syong pen ai bam ya i kumu pa wala sumar nadu dangret ndrengi hab andan keburang hagas ngi ontep namar nga de ukun baar dani ba barpara sidien kila pha keren ye ba ti ba yu ang keren yang tengam kentai ngala keren bar endang ngala keren nga tu kana syapang kawai ka kali kabala aksiden barkat bang adang wan syata syaying jeng meka ngelalap ya kawai kali kaba aksiden nanti kabaka kali kelajat kelapra bat ngamudur bakane ke kali day tat endaki mekanik kila shna kila repair ya ka kan sabhabiang lam kumta kene ke kali kan sajat amdan nang pendan kamsyu bat ngalapen wan hang ta bangala ong kata ka jingkran ya breu kane kapen palang yang aja bang ipai bala klan no menta san po san teliki snam komu breu bala dan kata ka jing aksiden bom don nong sna nong repair show kado kadwai ublay ula repair ya ka jing em junkie ublay ula snapat komu breu ka jing pang yang inya taipat ya ka jing em ka bala jat kata kada ka jing long ka banga yo i ala jong ipa ila tei no ala ka jong ka jing em de ka badon ka jing dai baru blai ban pen isna no shwa ban klatsis ni ngala kemen perasam li kena kejam pilatei ni em lada pem patai sedang no menta bantai wat shim kabu daga ba ong yo ba pi ong ngan sayap kumudakat alor keding pernah bon ba gi sama kristan ma pengkesan ni kata lada ong nakani to kala pamut no ki ong ngan sakala pamut enda udaka anda layap kumba lajan yap kumudakat loding pernah ngan sakala pamut enda ngalajan yap kumudakat loding pernah ngan syupan ma blewun ma bat ngan sedekat mensi andai ngong yakum kita ki ba ong gunta kektian jong belai kala dep keren syai om kita ki baong atrai kesengi bakhadu kin yo alai nga tengan ong pi ki banang no ngam itu ya pi kilen no nanga ong kektian jong belai na kata kadau jisu udah keren syai to pen kre wat ujisu tip ya kaya jong ka jingwan
Habaki senran kila keli lano ke jingwan asen jong me ko try kan long mau ang tanguk pa jong au batep henry tang kene ka wei to tep lara ka pertai kelas dang ye jing jinjar kelas dang ye ki ai baro ki bladap de jing to tep baki ya ke jingwan asen ukonu belai kila jan wat sim kabu da kata ka bangaong ngan sapen krek kumudakat alor keding tuna yaki reu kan thai ke bam krek yaki pnyang syarak ulabe na wat mut ba pin ong endang ngalaya kan do ya utrai jisu ngan song go utrai to ai pnyang se kindat utrai unang ngam dan prasamla kene kejan kene ke kubor ke khot yang abadi pi ladangila haki pop bengintai na ada ke jing bro siketong ke jing kabam dan yo belai ada ke jing bro siketong ila jengai na ke yung bagantang ada ke jing bro siketong ila ke bapen sengusi teng ha ke jing ya jong jing bitar ke jing breu don ka por ngila kum penyap wat yiki paramen simbreu ro ende utrai kene ke janmet lada ya kita ki bapela ka bamot unnem nyau unnem thau utrai ula ngam long utrai ubabat ye kata kakula ye kata ke jing bitar ngalong belai jong jing ai baru belai jong jing map ai kumta kene ke janmet kene ke janmet ke khat yang abadi pi kom ki samla tungin long ki nong tei hala ying lesang namar kum bakal long menta ki samla kala her dor ha ying sam kala her dor ka emlang salang keri bekerja benri khaddu khadwai pinyo i habala her dor na kalong wer depai kala her dor ru ka emlang salang haba ka ying kristan ka ying sam ka her dor ha ki akor buram ka her dor ka jai benriu haba ka jai benriu kata baro kahir doar ken mau ke balang belai ke kenca ladaka ni ke ying kristan kampen mi ye ki kon kristan ki ben trainer daka kam ken mau hang ne onum dan kristan ye ke ying kristan la tep kum ka wai ni ki balang ki bari lada klem don ki ying kristan hang ne to tep kene ke ying mane kanam dan kum lada klem don kene ke ying mane tep bahang ne snong dan kristan Umtala da kalengwil depai jonga jong pi ketelat namarkan ne kalengwil depai kalong kum kejabing ladakan ne kejabing ketelan tetep babaro ki dekat med jong beri ketelan war aka perkat perdan kim dan borsho lada kalengwil depai jongi ki balong kejabing haka jingem ki besandur sando ya kelong renyang jong jing breu ki telot hang ta pinlap ke jing telot ka emlang salang ka re ke jai ben reu bat ka balang ublai kan telot kumta kene ke janmet ki perasam la dangila telot baru siketa la dangila jot baru siketa kane ka kubor ka khat ya ngenyetei sasisen ya kata ka jing ka belajat ka bala pra da ka bangin pai shoblai bangin yat rengkat bat uji su jongi kom wei unang yalam uban penbet uban tan ksai ya ka jing jong ajong pi da ka jing shimat ngimla ban penba ban penbet bantan ksa ye ka jing ka jonga han raya bangi don yo kres uji su dalade u yarap yang abade pi ba utan yo ksai ba bet ka jing jongi prasama tong ini yang langah kene ke janmet baro kat ke bingi dan terus ngobhang ini yang lang ini ruai ke jing ruai ke ban rius pa arponya Swaban ruai kene ke jing ruai kito ki biyo sngau na kitiar pensawa to bu ke jing geli ala de hato kala de ne yang abangan taipan bangan ki no jaj na kata ka jing jat ke bangla yo athia
haka bangan kendet benre bangan taiban tungin ruai ketu kejing ruai perthai dap tang jingkelah